College buni fi baro parlog ba i banwan syakana ka channel jongi menta ngan lait pule ya kana ka jingpen pau jong i ba Ardent ila bu ya kana ka jingpen pau ka status jong ka Instagram jong i sngau ba ban Sngap ado bakut kana ka jingpen pau jong ba Ardent sngap ba pe kana ka video do mandukut sayangan pule ya kana ka jingpen pau kana ma Phin tip ayu i pen pau ha ka Instagram status jong i ba Ardent ila thokum ne ka buit pen kre election arjat arpeu pra hanong krem persya ya uba Ardent pling ki dang don ki briu ki badon wat ha ka liang persya ki badang don kemensim ya tiplem ki ba omla klem da wan pentip ya ka jing perkhat jong ki sing sign perthei kumno ban Pynkhyllem ya uba Ardent house name arjar arpeu pra kila Pynpaw ba ka jingrung NPP jong MLA barim jong ka nongkrem kede tang ban pania teli ya ka word jong u bat ka jong u da sakyat nangta kila penbe ru ban se kertong man laki shnong khnang ban penpain bat tan ya ki word jong u ba Ardent naka liang kitu ki ba don ka jinga de kam lene bahaying bat kita ki kertong ki ban mi kadon ru ke jinya kren ba kine ki party baro ki baya trelang ha ka sorkar MDA kimde ban pening kertong kida kermen skim ba setang dagane ka lenti bayan la ban Pynkhyllem ya ba Ardent Haden kane ka jingwan ya thu ngala perkhat jeliu ya ka jingkeli kabala keli daki nong pathai khubor hakine ki khandiat sngi ya ka jing sngau jonga hakabaya de bat ka jingpen kre election ka NPP le se ki la ban sngau thu ba ka don ka jingpen kre ka ba teng e ban Pynkhyllem no yanga hakane ka election ka ban long hau snem arjar arpeu pra ngam don ban ong re tang ban ai khuble kerpang yakne ki briu ki ba ka jingya tiplem jongki ka dang im bat ki ba jit ban kan tait no yakaba kumkata ka rukom perkhat khauput kat ba ka mensim ya tiplem kan dang im hapding ka jajben riu kumba long kine ki briu ka jingkermen na ka benta ka laweru ka dang im kana ka de jing Pynpaw jong i ba Ardent Miller basaiawmoit Sngap ba share ya ka jing Pynpaw jong i ba Ardent khoblesh bun